Nga ai khublei ïa phi baroh ha kane ka por. To ngin ïa sngap ïa kane ka khubor kaba nga don ban kren sha phi. Ba nga la ai kyrteng ïa kane ka khubor, balei katne katne ki jingkulmar ha India bad ha ka pyrthei. Ka shithi u Jakob ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba nyngkong ka ong, nangno ki wan ki jingïaleh thma, bad nangno ki jingïania hapdeng jong phi? Ym nangta hi na kita ki jingkwah brai jong phi, kiba ïaleh thma ha kita ki dkhot jong phi? Hangne ka Baibl ka batai shai, ka ïathuh ba ki jingkulmar, ki jingïaleh thma, ki jingïapynïap, ki huri hura, ki jingïakhih pyrshah kiba jia ha ka ri jong ngi, ha ka jylla jong ngi, bad ha ka pyrthei hi baroh kawei, ka daw tynrai ka dei na u briew hi, na ka dohnud u briew, na ka jingmut jong u briew, na ka jingkwah brai jong u briew, bad na kata ka jinglong bymman jong u briew. Ngin ïa peit ha kane ka por na ka ktien U Blei ïa ki daw kiba pynlong ba kan mih ka huri hura, kan mih ka thma, kan mih ka jingïaleh, ka jingïapynïap, ka jingïaleh ma kynti bad kumta ter ter, ha ka imlang sahlang, ha ka shnong ka thaw, ha ka ri bad ha ka pyrthei baroh kawei. Kawei ka daw ka dei ka jingbishni bad ka jingpihuiñ. Ha ka kitab Jenesis lynnong ba 4, ka dkhot kaba 4 ter ter ka ïathuh, haba u Kain u ïohi ba U Blei u khmih hun ïa ka jingkñia kaba u para jong u Abel u la ai sha U Blei, ka dohnud jong u Kain ka la bishni, ka la pihuiñ. Ki khmat jong u kim lah shah ban ïohi ba u para jong u u kiew ban ïa u hynmen, ban ïohi ba u para jong u u manbha, u ïoh jingkyrkhu, U Blei u kyrkhu ïa u. Kumta ka la rung ka mynsiem isih bad ka jingbitar kaba khraw ka la wan ha u, ba u la wad lad kumno ban pynïap noh ïa la u para. Kane ka dei kawei na ka daw kaba wan ki jingïapynïap, la ka long ha ïing, la ka long ha shnong, la ka long ha ka ri, lane ha ka pyrthei. Kawei ka daw kaba mih ka jingïapynïap, kaba mih ka jingïatharai sniew, kaba mih kata ka jingïapynbud nam sniew, ba mih ki jingïaleh, ki huri hura, ki kulmar, ka dei namar ka jingbishni, ka jingpihuiñ. Sa mih ka jingïaisih, mih ka jingbitar, bad ka mih ka jingkulmar. Ka Baibl ka ïathuh, haba ki khun Israel ki la nang roi ki manbha ha Egypt, u Pharaoh bad ki nong Egypt kim lah shah ban ïohi ïa kata ka jingmanbha jong ki khun Israel. Ki la ïasylla kumno ban pyntroiñ ïa ki khun Israel ba kin ym manbha. Ha ka pyrthei kaba ngi im mynta, kane ka mynsiem kam shym duh noh. I kumba ka nang kharoi, i kumba ka nang jubor ka jingïabishni, kawei ka seng saiñ hima ïa kawei pat, kawei ka ri ïa kawei pat, kawei ka ïing ïa kawei pat. Wat ha kajuh ka ïing, lada u para u manbha, u hynmen um sngewtynnat. Wat para marjan, lada uwei u marjan u kiew u roi u manbha, kita kiba don hajan kim sngewtynnat bad kim sngewbha ïa kata. Kane ka jia bad kane dei ka mynsiem jingbishni pihuiñ kaba ym lah ban rat dyngkhong, namar ka mih na ka dohnud bad ka jingmut jong u briew, ba kane ka pynkharoi shibun ki jingsniew. Mih ki jingïapynïap, mih ki jingïapharip sniew, mih ki jingïaleh ma kynti bad kumta ter ter. Kawei pat ka daw kaba ngi lah ban shem na ka ktien U Blei, balei katne katne ki jingkulmar, ki huri hura ha ka ri jong ngi ha India bad ha ka pyrthei. Kawei ka daw ka dei namar ka jingsarong bad ka jingïaleh pyrshah. Ha ka kitab Jenesis ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 4 ter ter, ka ïathuh, mynba u briew u dang long tang kawei ka ktien, tang kawei ka jaitbynriew, ka la rung ka mynsiem sarong bad ka mynsiem ïaleh pyrshah ha u, ban ïaleh pyrshah ïa la u nongthaw. U pyrkhat bad u sngew ba kat ma u ym don shuh. U lah ban challenge ïa U Blei, u lah ban ïaryngkat bad U Blei. Kata ka dei ka jingpyrkhat jong u briew, kumta u la tei ïa kata ka jingtei kaban kot haduh ha bneng. U Blei u ïohi ïa ka dohnud ba sarong, ïa ka jingleh pyrshah jong u briew, ba u briew u kwah ban ïalong marryngkat bad U Blei. Kumta U Blei u la hiar ban pynkulmar ïa ka ktien kaba u briew u kren tang kawei ka ktien, Hangta ka mih ka confusion, ka jingkulmar. Ym ïasngewthuh ktien shuh. Ha kata ka jingïatrei lang ban tei ïa kata ka jingtei kaban kot shaduh shabneng, ka mih ka jingbymsngewthuh ktien shuh. Bad kumta mih ka jingkulmar, kumta ka mih ka jingïapait ka jingïapra. Bad ki kynti nangne ki mih 70 tylli. Bad ki jaitbynriew nangne ki mih kiba bun kumba 70 tylli ki jaitbynriew. Bad kumta ki la separate kylleng ka pyrthei. Ka jingïapait ka jingïapra ka mih, ka jingbymsngewthuh jingmut ka mih. Ka tynrai ka dei namar ka jingsarong ka jong ka dohnud u briew. Wat ha kajuh ka ïing, haba ka jingsarong ka ïoh jaka, haba ka rung ka jingsarong, rung ka jingïaleh pyrshah, ka wan ka jingpait ka jingpra, ka wan ka jingïaleh bad kam don shuh ka jingsuk. Balei ka India jong ngi ka kulmar haduh katne? Namar ka mynsiem jingïaleh pyrshah ka rung, ka mynsiem jingsarong ka synshar ha ka rympei ïing bad ha ki shnong ki thaw bad ha ka dohnud jong kiba bun. Kawei pat ka daw jong ka jingkulmar ha ka ri jong ngi bad ha ka pyrthei ka dei namar ka jingbymshah shkor ïa ka jingud jingnam jong u paidbah. Ha kaba 2 Chronicle 10 lynnong ka dkhot kaba 3 ter ter, ka ïathuh shaphang u Rehoboam, u khun jong u Solomon, uba la shimti ïa ka khet na u kpa ban synshar ïa ka United Israel, ka Israel baroh kawei. Bad haba u Rehoboam u la shimti ban long u syiem jong ka Israel, ki paidbah ki la wan sha u ban ud ban nam ha khmat jong u ban kyrpad ba un pynhiar noh lane un pynduna noh ïa ka khajna kaba la ban khia ïa ki ha ka por kaba u Solomon u dang im, ba u la pynkit ka khajna kaba khia ïa ki khun Israel. Ki la ong ha u Rehoboam, lada men sngap ïa ka jingkyrpad jong ngi, ngi la khia palat kane ka khajna. Lada men sngap, ngin kohnguh ïa me, men synshar ïa ngi, men long u nongsynshar jong ngi. Hynrei Rehoboam um shym shah shkor bad um pdiang ïa ka jingud jingnam jong ki khun Israel. Kumta ka la jia ka jingkulmar. 10 jait de ki khun Israel ki la rai ban ïakhlad noh bad ban ym pyndem ha ka jingsynshar jong u Rehoboam. Kumta ki la ïa mih noh nangta. Rehoboam u la phah ïa u rangbah nonglum khajna sha ki Israel. Haba une u rangbah nonglum khajna u la wan, ki Israel ki la ïohi, ki la lynthymaw, ki la pynïap ïa u. Rehoboam u hap ban phet ïap ban lait na kata ka jingshah thombor ha ki 10 jait ki Israel kiba ïaleh pyrshah ïa u, namar um sngap ïa ka jingud jingnam jong ki. Bad ka Baibl ka ïathuh ba naduh kata ka por ka la sdang ka jingïaleh pyrshah ki khun Israel ïa ka ïing jong u David, ïa ka hima Judah. Naduh kata ka por ka mih ka jingïaleh, ka jingïaleh thma na ka por sha ka por. Ka Israel ba shaphang shatei kaba don 10 jait ki Israel, bad ka Israel ba shaphang shathie kaba dei ka Judah kaba don ar jait, u Benjamin bad u Judah. Kane ka jingïaleh, ka jingïapait, ka jingïapra kaba wan, ka jingpait jong ka hima Israel bad ka jingïaleh ma kynti ki khun Israel, ka hima ba shatei, ka hima ba shathie, ka daw ka long namar u syiem Rehoboam um shah shkor ïa ka jingud jingnam jong u paidbah, ïa ka jingeh jong u paidbah. Kane ka jia ruh ha ka ri jong ngi, haba ki nongsynshar ki eh dohnud, ki sarong, ki pyneh bad kim sngap ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah. Ka jingeh jong ki paidbah, ka jingud jingnam kaba dei hok, haba kim sngap ki leh kumban, ka mih ka jingïaleh pyrshah, ka mih ka huri hura, ki mih ki protest, ki mih ki jingïakulmar ha ka ri bad ha ka jaitbynriew. Dang shen ngi ïohi ka jingkhih jong ki student, ki khynnah pule ha India baroh kawei, kiba la kyrpad ïa ka sorkar ba kan leh ei ei ha kaba ïadei bad ka jingnang jingstad ka education, ban pynkylla ïa ka system, ban saiñdur thymmai bad ban pynkylla ïa u minister jong ka education jong ka ri India. Haba ka sorkar ka pyneh, shi taïew ruh em, ar taïew ruh em, lai taïew ruh em, ka jingïa protest, ka jingïamih surok ki khynnah pule, bad ki briew kiba ïasnoh bad ki, kiba ïakyrshan ïa ki, kane ka nang khluit ka nang jur. Bad kaba khatduh ka mih ka jingshah bom lathi ki student, ka jingshah siat tear gas, ka mih ka huri hura hapoh Delhi bad kylleng ka India. Ki mih ki khynnah pule sha surok ban ïa protest bad ban pynpaw ïa ka jingsngew jong ki. Bad haba ka sorkar ka pyneh, ka mih ka jingkulmar kaba khraw. Tad haduh ba ngi ïohi, haduh ba ka sorkar ka ïohi ba kane kan ïalam sha kaba kham sniew, hangta ka sorkar ka khot ïakren ïa ki student. Kane ka daw ka long, ngi ïohi ha ka ktien U Blei ba ka jingpait jong ka hima Israel ka dei namar ba u Syiem Rehoboam um sngap ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah. Kumjuh ruh kane ka jia ha ka ri jong ngi bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Kawei pat ka daw, balei ba katne katne ki jingkulmar ki jia ha ka ri bad ha ka pyrthei. Kawei ka dei namar ka jingphai dien noh jong ki briew na U Blei uba im. Ha kaba 2 Chronicle 24 lynnong ka dkhot kaba 18 ter ter, ka ïathuh ba ki rangbah Judah ki la wan sha u Syiem Joash ban ïasylla bad u, ba kin ïehnoh ïa U Blei uba im, bad ba kin shakri ïa kita ki blei Asherah, ba kin shna tempel ïa kita ki blei thaw. Haba kita ki rangbah bad u syiem ki la ïasylla, ki la phai dien na U Blei uba im, ka jingbitar U Blei ka la wan ha Judah, ha ki Israel. Bad kumta ki nongshun jong ki Israel ki la wan ban hiar thma. U syiem Syria u la hiar ban ïaleh thma ïa ka Judah. Bad kumta la pynïap ïa baroh ki rangbah jong ka Judah. Bad hangta ka la jia ka jingïap kaba shyrkhei, u Joash hi u la shah pynïap, u la shah shukor ha ki shakri ki jong u, ba u la shah pynïap ha jingthiah. Kane ka la jia namar ka jingphai dien jong ki briew na U Blei uba im. Balei ka pyrthei ka jot, balei ka huri hura, balei ym don jubab ïa ki jingeh ha ka pyrthei haduh katne? Balei ka mih ka confusion, ka jingkulmar ha ka pyrthei katne? Ka daw ka long ba ki briew ki kyntait noh ïa uta u nongïalam uba shisha, uba long U Blei. Ki phai dien na U Blei bad ki mane blei thaw, ki mane ka spah, ki mane ka jingstad pyrthei, ki mane ka jingtip, ki mane ïa ka nam, ïa ka burom, ïa ka bor, bad ki kyntait ïa U Blei, ki klet ïa U Blei, bad kumta ki kulmar lynti ka jingim jong ki, ka ri ka kulmar haba ki nongsynshar ki phai dien na U Blei. Kata ka dei ka daw kaba pynlong katne ka jingkulmar ha ka ri bad ha ka pyrthei. Kaba khatduh, kawei na ka daw ba wanrah ka huri hura, ka kulmar ha ka ri bad ha ka pyrthei, ka dei namar ka jingpynsaphriang ïa ki khubor lamler bad ka jingpynshah shkor ïa ki khubor lamler. Ha ka Kam jong ki Apostol lynnong kaba 19, ka dkhot 23 ter ter, ka ïathuh shaphang uwei u briew ba kyrteng u Demetrius, une uba ju shna ïa ka dur blei thaw jong ka Diana hapoh Ephesus. Une u la pynbna ïa ka khubor kaba sniew pyrshah ïa u Apostol Paul ba wan ban ïalap hapoh Ephesus. U ong ba une u Apostol Paul u wan ban kren beiñ ïa ka blei jong ngi, u wan bad kane ka jingïalap jong u kan sa pynduh pyndam ïa ka kam ka jam jong ngi, bad yn sa kren beiñ ïa ka blei jong ngi ka Diana. Kumta u la pynsaphriang ïa kata ka khubor, u la pynkhluit ïa kita ki para ba ïatrei bad u, kiba u ïadon sawdong bad u. Bad kine ki la ïakhih bitar, ki la wad ban pynïap ïa u Paul, bad ki la pynkulmar ïa ka shnong ka thaw hangta, ki la kem ïa u Gaius bad u Aristarkhus, bad kumta ka la mih ka huri hura kaba khraw hangta. Ki briew kiba wan hangta kim sngewthuh ïa ka kut ka sdang ïa ka daw, ki ruh ki la ïakhih win lang hangta, ki shu ïohsngew ïa ka khubor nangne nangtai, bad ki ïakhluit bad ka mih ka huri hura. Dei tad ynda haba u rangbah nongthoh jong kata ka jaka u wan ban pynshai, ban pynjai jai hangta, ka jai jai kata ka jingkulmar hangta. Shibun ki jingjia, ki jingkulmar, ki jingïapynïap, ki jingïaleh ki jia namar ki jingpynsaphriang ka khubor sniew. bad ruh ka jingpdiang kulmar ïa ki khubor kiba ym pat dei ban pdiang, ym dei ban pdiang, la mih ka jingshu ïangeit ïa ka khubor hamsaïa, ba kumta ka mih ka jingkulmar. Dei na kata ka daw haba ka don kano kano ka jingkulmar ha kano kano ka jaka, ka sorkar ka kam kaba nyngkong ba ka ju leh ka long ban shut down ïa ka internet, ban khang ïa ka internet, khnang ba kano kano ka khubor lyngba ki social media kan ym lah ban ïalam bakla ïa u paidbah, bad ba kan ym pynkhluit ïa ka jingïaleh lane ba kan ym wanrah kano kano ka jingpyrkhat sniew bad kano kano ka jingsylla kaba sniew. Na kata ka daw ngi hap ban husiar ïa kine kiei kiei ki khubor kiba ngi ïohsngew, ki khubor kiba ngi pynphriang, ngi hap ban husiar bha ïoh ba ngi long ka daw kaban pynkhih ïa ka shnong ka thaw, ban wanrah ïa ka jingpynïap ka huri hura, ïoh ngi nang ai ding ïa kaei kaei kaba sniew. Kane ka dei ka jingshisha kaba ngi ïohi wat ha India jong ngi, i jingjia iba rit i ka la long ka ding kaba khraw ba pynpluh ïa ka shnong ka thaw, ïa ka ri, pynkulmar bad la shim ïa ka jingim jong kiba bun namar ka jingïa spread lane ka jingïapynphriang ki khubor kiba ym dei bad ka jingpdiang, ka jingngeit kulmar ïa ki khubor hamsaïa kiba ngim sngewthuh ïa ka kut ka sdang, ka hok ka pop jong no. Bad haba ngi pdiang ïa kata ka khubor, kumta ka mih ka jingïadon bynta lang ban leh ïa kiei kiei kaba sniew. Kine ki dei ki katto katne ki daw kiba ngi lah ban shem na ka ktien U Blei, balei ki mih ki jingïakulmar, ki jingïaleh, ki jingïapynïap, ki huri hura ha ka ri ka jong ngi bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Na kata ka daw ngi ïohi ka long kaba donkam ba ngin husiar bad ba ngin long ki briew kiba sian bad da lei lei ba ngim dei ban ïehnoh ïa ka lynti jong ka jingshisha ïa U Blei ba im. Ïoh ba ka jingbishar kan wan, ïoh ba kata ka jingtim kan wan ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. To U Blei un kyrkhu ha kane ka por. To ngin ïa duwai. A Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ha ka kyrteng U Jisu ba na Nasaret U Khun jong me. Trai, kano kano kaba sniew kam ju wan na me. Hynrei ka dei ka jinglong ka dohnud jong u briew, ka dei ka jingmut u briew hi, bad ka dei ka jingbymman u briew kaba la wanrah bad kaba la shna shibun kiei kiei kiba sniew ha ka imlang sahlang. Ïarap ïa ngi ba ngin long kiba stad kiba sian, bad Trai Blei, ba ngin kiar na kano kano ka jingbishni, ka jingisih, ka jingbitar, ka jingsarong, ka jingïaleh pyrshah, bad kata ka jingeh dohnud, bad khamtam eh, Trai, ba ngin ym phai dien na me, ngin ym kyntait ïa me u nongïalam uba shisha, uba lah ban wanrah ïa ka jingsuk ha ka ïing, ha ka ri bad ka jaitbynriew. Trai, kyrkhu ïa kiba ïohsngew ïa ka ktien jong me ha kane ka por. Ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen.